Ki Ophisar ka Sorkar u manager sankur lambat kirangba snong Mawkyrwat kila lej banhiar Jurip ya kayo Mawkyrwat kum sibenta ban Peit ya ka jingkhu jing Suba khnang makan long kawai ni kilat ban light na ka jing safriang jong COVID-19 hagani ka jinglej ban Jurip lalam de badang bun ki trai dukan kimpat dan ya kita ka jing pikir kumno ban le kho iki saudong saukun haba Peit iki dukan ki jongki la sakhi bkila kho henre ka basngosi pat bun ki julum pat ya ki jakhlia pat bret iki shabar kani kalalong ka jingma ka bakrau na ka banta ki nongwan yo bat kumjuru ki bayai lanti habakram beklap thai khubor na kaliang jongba CE walang EE ka water resources jong ka South West Kasil district ula ai ka jingbantu ik pai ba nongsong yo ba kum kani ka por ki dei ban long ki ba pikir ba khamtam e haka khoi ka Suba te ngi pen pau ka jung so komen abang ya don kum ni ban ya Peit lang ya ka bha ka miap ka bidi ka yo ka jing ya trei lang bat ki rangba jong ka snong i volunteers jong ka snong mangi na ka district administration kumju ru i manager ibadi jong sankur bi dan lang hang ne te ka jingkar pat hi ki pat ba kalong ba kin kham ye le khut namar kum bangi i ba na ka por sektor ni ju kentu ye ki ya kan ni ka benta jong jing le khut henre ha bangi wan ban jingok biang ye ka yo ngilap ba ki don ki ba le persya le se la ban ong ki be bread ya unyut klam da perkhat ba limba kani ka jing jabo kaba kini kiskan kila ban boy hang tu bat ban salek pat sigi jingbam kum kadok kalilei kan kata sibun ya kakot kakia balada ka kata ya kakot kakia kan kata sibun ru ya kajat benriu ke jongi namar kata kalau ke jing kentu iki pat ba ni naliang ke district administration lambat gajinya trelang bat kesenong bat kisankur bakani ka kapor kalat kalenti bangin ya sim ya uniung maujam kumno ban wanra ia ka jing yalong kawai ka sur kawai ka jingmut ba ngin ya le ban pen khu ya kayo kumba ong ka tin ublei cleanliness is next to godliness ka jing le khu ka wanra ia ka jing penyajan bat ublei namar kata kadau kentu ya ki pat ba ban sngo ba ban ye le khu namar ha bangi le khu kan wanra ia ka jingkot ka jingkhia sngo ba ya cooperate lang ka dia kalong ka jing kerpat naliang ki bor bahlor je district administration